Ka jingpule na ka kita bu isaya nong yu thu lupa ka nong ka basan phra kad khod iwei hadu khendai to kir kan kad ba phila wat ting kai to pinjam ya kasur kad katuroi to pin bna ha ki pa chunga ya ki kam tam sting chungki ha ki ba ha ying ha sem uja khop ya ki pap chungki ki le man wat yanga man la kasni bat ki kwa bentem ya ki lanti chunga la kum ka jat pen riu ka kwa le hok e par ka bom chu lenden ya ka an Blei chungki ki pan nga ki an bishar ba hong ki ju ong hana ki kwa wan hajan Blei pan lei ngia sha jingen tada phim ju salia ya ka pan lei ngia len da de tada phim khin snap satya ha pen ha ka sni sha jingen phiwan ya ka jing men toy but phile to met ya kinong trei jong phi baro hakmi phiasha jingen tang banya mai banya sho bat ban kura priu da kakti da kai jong phi ka jing sha jingen ka bakum ka ne menta ka sngi kan om pen poi beneng ya ka sur jong phi de kum ka ne ka jan jing sha jinget mo pangamon kum ka ne ka sngi le pen shitom pa ki briu khir hato dei da ka ba pendem yala ka kli kum ukha bad da ka ba thia halor ki jan berni bad utbai hato phin khod jingsha jingen ya kum ka ne phin khod kasni bo try updyang snobha hato dei pin ban ka ba kum ka ne ka jingsha jingen ka ba ngamon ban law no ya ki kenjri bom hong bad lod no ya ki sai khum lingkor ban ai lat lut ya ki basha ban ben bat ban kdia ya ki lingkor baro hato kam dei da ka ba ai jin bam lem ya ubat khan da ka ba yalam ya urai tong baklem yeng shaying la jong da ka ba pen ko ya briu ba phiu I ba uling khun bat klem da le kyar na para jan ti hang da ka jing shai jung phi kan sa phalang kum badang step pherngam bat ka jingmong jung phi kan so kon khala ka hok jung phi kan nya akhmat bat nadien kan bot ka buram utrai kumta hakhon utrai utsa jubam haperta per unsathi kadon hangni lada phimle bom hok shu phim kan no sniu bat phim tala sang shu ka ktien jong utrai kasam san phu wei kad khod I wei hadu saw but khatin rio hadu khatin yo to isin ei yanga Blei kad kum ka jing I jome to pendam ya ka pap chunga da ka jing spoon bakrau jome to side phar ya ka sang chunga to pun khu yanga na ka pap chunga ka teb yela ka jing le palan pat ka pop chunga ting kring na khman chunga persha ye me tang ye me ngara le ya ka pen skusi ya me kumta me de hong pen penram pat me de uba hong haba me bishar aba mem mon ya ka jinknya badlada nga terwa ka jinknya thangru men om pdyang satya ka jinknya chunga kan long ka mitsim ka busngusi ya ka do nun ka busngusi bad busngoren Blei men om kantan ka gospel kat kum Matthew ka nong ka bakndai kad khad khat saw hadu khat sang ti ke san ran u Yohanes Baptist kilawan shaw Jisu man kili Blei sha mangi pad ki pharisi isha jingin munsin Henry ki san ran jume kim sha jingin satya u Jisu wala juba pikmi lenti pa ki bala sha wer sha ka jing khawai poi kha poi man kinle sngosi kad ba nong lit kurem udang don batki ta leire ru em Henry kan poi kapor haba ya nong lit kurem an shimno naki hagata kasni begin sa sha jingen ka gospel jong utrai